Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Hadien ba la dep jied thymmai ïa ki nongkitkam jong ka seng United Hynñiewtrep Movement, ha ka 29 tarik mynta u bnai Rymphang, la pynskhem ruh ïa kiwei pat ki nongkitkam jong kane ka seng ha ka jingïalang kaba la long ha Polytechnic Mawlai Shillong. Ki nongkitkam ba thymmai jong kane ka seng ki kynthup ïa u President u Bah Charlie J Rani, ka Vice President ka Kong Irene M Moksha, u General Secretary u Bah Wester Sawkmie, u Finance Secretary u Bah Daman Syiemlieh, bad kiwei kiwei ki nongkitkam. Hadien ba la dep pynskhem ïa ki nongkitkam ba thymmai, haba kren bad ka Batesi TV ha kane ka sngi, ki nongïalam jong kane ka seng ki la pynshai ruh halor ki katto katne ki mat treikam jong ka seng United Hynñiewtrep Movement. Kawei hi na ki mat ba hakhmat eh ka dei halor ka jingdawa na ka sorkar ban pynbeit noh kloi ïa u pud u sam bad ka jylla Assam, khamtam ha kito ki bynta khappud ba jur ka jingïakajia khappud hapdeng kine ki ar jylla. Sa kawei pat ka jingdawa jong kane ka seng ka dei ruh halor ka jingdawa ban pyntreikam noh ïa ka Inner Line Permit ha kane ka jylla, ban khanglad ïa ka jingwan rung kyrthep ki bar jylla bad ki mynder sha kane ka jylla. Ngi khot ka Bri Hynñiewtrep da ka mynsiem ba shynrang bad da ka mynsiem tip briew tip Blei. Ngi kular ba ngin trei hok bad ban shakri hok ïa ka jaitbynriew jong ngi khlem rieh khlem kynran dien, bad kumjuh ruh ban neh nongrim lyngba ka United Hynñiewtrep Movement. Ai ba U Blei Trai Kynrad bad U Nongbuh Nongthaw un don ryngkat bad ngi na ki por sha ki por baroh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. To ngin ai da ki thap kti ïa ki paralok jong ngi, ki para jong ngi. Ka rai na ka seng ka jong ngi ka long beit na bynta kaba nyngkong sha ruh ïa ka border issue, kaba ngi la shim hi naduh ki sngi ba nyngkong hapoh ka jingïalam jong nga kum nongïalam jong ka seng, ba ïa kane ka border issue, khamtam ïa kane ka jingdawa jong ngi na ka sorkar ïa kane ka free land registration ïa ki border ha kylleng ka ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ba ka dei ban pynurlong noh. Ïa kaei ka rai ba ngi la rai mynta ka sngi ka long beit ba lada kam sngap sa mynta, te ngi la buh ïa ki, ngi la phah ïa ki dkhot jong ngi jong ki unit bapher bapher ba kin leit ai notice noh sha ki syiem bad sha ki sordar jong ka kylleng ka hima jong ka Bri Hynñiewtrep kaba la thap khappud border Assam bad kumjuh ruh bad ka Bangladesh, ba kin wan lang ba ngin sa pynlong ka sngi ban ïakynduh, ba ïa kata ka sngi ruh ngin sa buh ka tarik, ngin sa pyntip lyngba ki lad pathai khubor. Te ba ngin don ka jingïakynduh hapdeng jong ngi sha bad ki, bad hadien jong kata ka jingïakynduh ngin ïamir ba ngin ïakren ba ngin ïa mait phang lang namar ba bun na kine ki, kum ki sordar, ki nongïalam shnong bad ki syiem jong ki hima ki la ïa mynjur lang bad ngi ïa kata ka jingdawa jong ngi ïa ka free land registration. Te hynrei kaba sah ka long beit ba ngi tang lano ba ngin ïa shong, ngin ïa pyndep ïa kata, ba kata ruh kan ym slem shuh, ka lah ban long noh ïa ngi ka taïew ban wan. Te ba ngin ïa buh noh ka jingïalang hapdeng jong ngi bad jong ki. Hadien kata ngin sa shim ïa kawei ka rai. Kata ka rai beit ka long beit ba ngin ïaid shakhmat ïa kata kaba ngin pynlong ïa ka jingïalang paidbah. Te ka jaka ngin sa pyntip bad ïa ka tarik ngin sa pyntip lyngba ki lad pathai khubor. Halor jong ka dorkhas, kata lei ngan ym ïakren shuh, hana kren la long samrkhie namar ba kaei kaba ka sorkar jong ngi ka pynlong, ka pynpaw trai ba kam kheiñ snep ïa kaei ka jingdawa jong ngi kum ki seng bhalang. Namar ngam ïa ka la long noh kata ka jingleit ai kot jong ngi shapoh ka sorkar lei, kaba nyngkong ngi la leit shuwa ha u Bah Prestone Tynsong ba long symbud Myntri Rangbah jong ka sorkar jylla jong ngi. Kaba ar ngi la leit sa bad haduh u Chief Minister jong ngi, u Conrad Sangma, ngi la ïakren bad u, u la ong ba un sa shim khia ïa kane ka kam, un sa ïakren ba hynrei kat haduh mynta ngim ïoh ïa ka result kaba biang. Phi, ha ka liang jong ka ILP ngi na ka seng jong ngi ruh ka dei ka mat kaba ha khmat tam duh jong ngi ka seng jong ngi. Kawei na ki mat ba hapoh, ba don hapoh ka riti bniah kam jong ka seng ba ba ngi buh ïa ka jingdawa ïa ka ILP na ka sorkar jylla. Te hooid ngi sngew ban ai khublei ïa ka sorkar jylla ïa kaei kaba ka la rai ïa ka resolution kumba nga la kren mynne naduh ha kane ka bnai December ba la dep. Te kaei pat de kaba ngi haduh mynta ngi long beit ba ngi ïai dawa beit ïa ka ILP lyngba ka jingpynlong ïa ki pocket meeting, ki meeting ki jong ngi ki don hi kylleng kylleng kumba na kane ngi dang shu dep pynlong hapoh Kynshi. Lyngba hapoh ka jingïalam jong President jong ka West Khasi Hills District. Te ngi nang sa nang pynlong shuh. Bad ngi la donkam ïa kane ka ILP namar balei ngi peit kum ka jingjia mynnin hapoh Ichamati. Hadien jong ka jingleit pynlong meeting jong ka, pynlong jingïalang jong ka KSU na bynta ka jingpyrshah ïa ka CAA bad ka jingdawa ïa ka ILP hapoh hangtei. La poi haduh pud ka jingpynibor jong ki mynder hangtei. Ba la poi haduh pud ba uwei na ki khynnah, ki dkhot jong ka seng KSU, uba kyrteng u Lurshai. U la poi noh haduh pud ba u shah shim ïa ka jingim jong u ha ki mynder shisngi hangtei. Te phi lada ngim pat ïoh ïa ka ILP lei te ka mut tang hangtei ngi la shah pynibor kumto. Te lashai sa hangne ngim tip sa kino kino ki thaiñ. Te mynta kumba ngi ïakren ïa ka influx ïa kane ka jingbun jong ki mynder hangne ka jur na ka por sha ka por. Namar ba ngim don ïa kata ka jingïada kaba kyrpang ïa ngi. Lada kawei ba ngi buh ka jingkylli, kawei ngi buh ka jingdawa ruh ïa ka sorkar kmie. Ba lada ïa ka jylla Manipur mynta kane phi nang shu dep ai ILP. Kan eh aïu se ka jong ngi. Sngewbha rai kham kloi noh namar ba kan ym mih shuh kine ki jingri ka. Kan ym mih shuh kine ki jingkajia hangne. Te lada ka ai noh ka solution jong ka ILP kawei ka long beit thik. Ba la hadien ba ngi la ïoh ïa ka ILP hapoh ka jylla, ka ILP ba pura ka jylla ka jong ngi. Te kam don jingeh shuh ïa ngi ba ngin hap ban pyrkhat ïa kata ka influx. Namar kam don kaei kaei kaba ngan hap ban batai namar nga tharai jan baroh ki paid jong ka Bri Hynñiewtrep ki tip ïa kata ba ka ILP ka dei kaei ka solution, ka dei kawei na ki solution ban control ïa ka influx. Te lada ngi kren ha ki lad ïoh kam ïoh jam, lada ngi kren ha ki lad, ha kino, ha ki pule puthi kiba bun ki liang, te ka mut ngi kum ki jaitbynriew, kum ki jaitbynriew Hynñiewtrep barit paid jong ngi ngin lah ban ïoh ïa kata ka jinglong ba kyrpang jong ngi khamtam ki kam ki jam. Te sa kawei ruh. Ym dei tang kata. Ynda kren pat de ïa kane ka halor jong ka ILP. Lada nga ïakren ïa kine ki, ong, ïa ki mynder kiba la don lypa. Mo. Lada ka wan kane ka ILP ka la suk bha ïa ngi ban control kumno ba ngin check. Namar phi ngi la ïohi na ka por sha ka por ki seng bhalang bad kumjuh ruh ka seng jong ngi. Khamtam ka seng jong ngi ruh ngi ïakren ba ngi leit khynra ïa ki mynder man la ki jaka. Ngi ïoh bat, ngi leit bat. Bad ki bor ka aiñ ki leit pynthut, ki ong ba, oh, balei phi bat, phi ïoh bor nangno, phi leh nangno. Te hynrei haba ngi shim, ngi seng bhalang ngi mih. Ngi mih, ym ba ngi mih ba ngin leh kano kano ka kam kaba ong ba, kaban ïalam bakla ïa ka jaitbynriew jong ngi, hynrei ngi mih ba ngi sngew ba ka don kaei kaei kaba kyrpang ba ngi hap ban leh namar ba kan ktah ïa ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi lada ngim leh sa ma ngi. Te dei na kata ka, dei halor kata ka nongrim ba ngi ruh ngi ïai kyrshan beit ïa kine ki seng bhalang kiba don, kiba ha ka jingdawa jong ki ïa ka ILP, bad ngi ruh ngi la kawei na ki seng kiba kyrshan lang ïa kane. Bad ngi pyrshah jur hi ruh ïa ka CAA katba ka sorkar India kam pat implement ïa ka ILP. Kane ka jingïalang ha kane ka sngi ka la pynrem jur ruh ïa ka jingjia ha ka shnong Ichamati, Shella, ka jingwan thombor ki bar jylla ïa ki dkhot jong ka Khasi Students Union, ki dkhot jong ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People bad ïa ki riew paidbah, hadien ba la dep pynlong jingïalang ha ka 28 tarik mynta u bnai Rymphang 2020 ban ïalap pyrshah ha ka shnong Ichamati ïa ka Citizenship Amendment Act bad ka jingdawa Inner Line Permit, ha kaba bun ngut ki la mynsaw bad duh noh ruh ka jingim jong uwei na ki dkhot jong ka KSU. Na ka liang ka seng ka jong ngi baroh kawei, ngi sngew ban ai ka mynsiem sngewlem sha ka ïing ka sem jong Bah Lurshai, Lurshai ne? Jong Bah Lurshai, jong Bah Lurshai Hynñiewta, uba long uwei na ki samla jong ka, bad uwei na ki dkhot jong ka KSU, jong ka Sohra Unit. Te kumjuh ruh nga kum uwei na ki dkhot barim jong ka KSU, ba la long teng u dkhot jong ka KSU mynshuwa, ngi sngew ba ka dei ka ktah bha ïa nga personally ïa nga shimet, bad kumjuh ruh ïa ki para dkhot ki jong ngi. Bad ïa ka khamtam ïa kane ka jingshah leh thombor ka jong ngi ha ki jaitbynriew ban bar. Te kaei ka message kaba nga kwah ban ai ka long ba wat la u dei na kawei ka seng bhalang, hynrei u dei hi u jaitbynriew jong ngi. u doh u snam jong ngi. Te nga wer ïa baroh ki paid nongshong shnong mo jong ka Bri Hynñiewtrep, sngewbha ban ïa ai lem kata ka jingmynsiem sngewlem ïa ka ïing ka sem ka jong u. Bapli, lehse u lah ban dei u khun, u lah don khun ne lehse u lah ban dei uba nang marwei. Hynrei ïa kaei kaba u la ïaid, u ïaid lynti ïa ka jingshakri jong u ïa ka jaitbynriew haduh ba poi haduh ka sngi ïap ka jong u. Te ba ngi kum ka seng hi baroh kawei ngi nang ai kata ka message sha u paidbah ba to kata ka jingïeit jaitbynriew kam dei tang ha ngi ki seng bhalang, kam ym dei tang ha ngi ki seng bhalang, hynrei kum ka jaitbynriew hi baroh kawei to mih shakhmat na bynta ka bha ka miat jong ka lawei jong ka jaitbynriew jong ngi. Te nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ka KSU kaba la shim khia wut wut mardor mynta ka sngi mar synja ïa ka ïing ka sem ka jong u, ba la poi haduh ïing ka sem. Bad kumjuh ruh ki para dkhot seng kum ka FKJGP, HNYF, ka RBYF, ryngkat bad ngi kiba la ïabeh lang mynnin. Te hynrei ha i por ba kumne ka khim ka don noh kane ka JC ka jong ngi, wat na ngi na ka liang ka seng ka jong ngi, ngin sa nang ïaleit sha ïing jong ki. Te tang ita hi kyntien na bynta ka ïing ka sem ka jong ki. To U Blei un don ryngkat bad phi bad ka ïing ka sem jong phi baroh kawei, bad un nang ïai kyrkhu ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kawei na ka liang ka jong ngi, kaba nyngkong duh ngi buh hooid. Kaei kaba ngi kwah ban tip ka long ba ki mynder hangto ki poi naduh mynshuwa dei ka jingailad hi ki briew jong ngi. Ïa kata ngan ong ban ong. Te kumjuh ruh nga kren kane ka long ka jingkren shaphang, sha u pa'ïem jong ka Hima Sohra ruh, ba un kham synjor noh ka rukom ai NOC, kham pynsuki noh ka rukom ai NOC ïa ki, khamtam ïa ki khlad jait. Namar lada nang ïai ai, phi nang pynshlur kane ka rukom ai NOC ïa kine ki mynder, te ngi kawei ka sngi, ka Hima Sohra ha kawei ka sngi kan sa shah tyllup ha ki mynder. Te bad ïa kane kaba ban shong noh ïa ka jingtharai, kata lei te ngin batai shuh kumno ba la ong noh, la ai lad hi ban u jong la jong ba un ïa shong jaka hangtei ban ai, ban pynlong jaka rieh hangtei. Te mynta lei te u la pyni bor katto katne sa katno sa kaei ngi nang ong ban ong, mano ïano hi ruh ngi nang kynnoh. Te hynrei tang kawei hi nga shu ong ba ïa nangne shakhmat ïa kata ka, ïa u pa'ïem ruh un sngewbha ban pynsynjor noh ïa ka rukom ai NOC. Bad kumjuh ruh kawei ka message ïa ki mynder kiba leh kumto mynnin, wat pynlong langkñia, wat pynlong dew thala ïa ka jaitbynriew jong ngi. Namar to ta tip phi don katno ngut hangto, lada ngi hiar ma ngi kan poi ka jingeh. Namar to ta tip ba hapoh ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi, ngi dang bun hi ma ngi Khasi, bad ym pat lah, bad ngim pat dei kata ka Tripura kaba la wan overrule lem ma phi ki briew ba nabar. Te lada phi burom ïa ngi, burom lem ïa kiei kiei kiba ngi pynïaid. Ngim shym khang ïa phi ba phin wan sah hangne, ngim shym khang phin wan trei wan kah wan ktah, hynrei tip ïa ka burom ka akor, khamtam ïa ngi kum ka jaitbynriew paid kaba tip, kaba dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei, tip kur tip kha, tip kur tip jait, tip kha tip man.